Hello perlok bro. Kumno phia long jangan ngai phia sai phia klan phia dan apdeng kamet koi kabakhia. Teu neu de wailo gamer waiti. Te mentang lawan phai biang sapi ban ai biang ya kita kibut nya ki idea ya phi. Te kana ka video yo le se apdeng jong phi ka long ka ba. Kongsan ne kan long ka ba bahan apdeng jong phi kan yarap ya phi kan kana ka video. Te yo le se apdeng jong phi kam long ka ba yarap yo ya kata wat nam yes ngoi ai. Te ai ba kana ka video jong ka ba mentang kasing kan long ka ba yarap ya phi. Tekan ka video jonga ka bamta kasing ko ban ya thu ne pen ilang ya phiru ba kumno ban use headshot kan kata ke kiong ka emlock ma ka emlock ba lada phi drag teng subu ngi ki bam nang headshot te lada ngi drag kat no ru headshot kam dei re utu trigger jung ki kelaman sha benang sekendo tang ba khli pat mdei te kadon ka wi ka apps ban use headshot tang ba kata ka apps kam dei ka apps ka ba yo free phi ban thit ya kata ka apps ka kador supporting ka hakador supporting ka kan pede ban thit yo ta apps tapi salapat ban use te hangta po apps kila download kita ki setting kumno ba kita ki youtuber kum ki riser ki white for kum ta tar kan ki belakang pau ki youtuber free fire kadon ka setting jong kiru kumno ki use kumno ki le kumno dpi ki panan kam te hangta apps la download adong sadong dengan sapen ino ya pi yo ta apps kumno ulong te subu kerteng jong ta apps udeng ngamo ngan tapet suan amar bangar ngam takan mau bahasu tahu apsu kerteng komno kerteng jong apsu dai u riser headshot trick kerteng jong tahu apps tahu mentangan pen iya pi ngan plino yo tahu apps te ngan pen iya pi ulong kumno te perlok neu de tahu apps ngaladap download lupa ngaladap tit la slam haken menta la don kumba artio lai tio kum ta sarai te to shwa bangin start yo new apps tenga ko abanong yang saisen pia long kumno ngai pia sai pia klan te kumju contain nation rang kelung ne kena ne temen oke to kita temen te yole se kempe ya ka video namar kini ke video ka datang ka game te kita temen kemtre ban pek ma yes said ba oke to kani ka enjoy the app te ka pari tong ba no remind me later to te to matangin get start no kan yo new apps ngan pen ep utri kam kumno ma te tong la pliu nu apps andang ni la pliu nu apps piang ne ka welcome home kan ni ka giveaway ka dan ne tong an pin sa chulai tang kan ka giveaway mo tong in touch kan ko ka giveaway ka baning kong te pi ne 1 lakh diamond giveaway 1 lakh diamond giveaway te ka entry did over kala ngam tip kata semang kita yani kala kut right to time remaining left 00 kala kut te pila kan sadam yang next Jika by entry free telada pijo pinyo diamond sibun hang ne tournament giveaway bobu ne bhai try jong ne apps to na ya keren kita ngini keren sepang kita ki PM ne kan ka GFX tool bat kan ka waypat ka headshot tools bat kan ka waypat ka auto global kan ka waypat YouTube tricks piye gini saudli gini ba khongsan ba yang ane ya pine ya baro ki bas tunan le kai free fire kicu ki bam dala bhab le kai headshot tengin open soya kan ka GFX tools kumna ban use ka oke la dapat ko ban use ka open ni kan ka ban kong dan dapat la open ni kan PM kan ka resolution kan ka resolution kendai span repo ti pila gen ban hai ka pila ban ai sijar ar spa prapo sijar sau po sijar repo spa sijar kendai spa ar pong kam dan jinglak ka fun jong pi tapi kan ka wipan tongan ai sijar repo spa to fast kan ka wipat ka FPS pila ban ai 60, 90, 120, 150 yang ba chong kat kum ga ram ka phone jong pi lada ka phone jong pi ka de lai GB support I 30 on 60 lada ka phone jong pi 100 GB sa jorong te kala pila ban chus ka phone jong pi kala khan tong I 60 te kan ga graphic pila ban EPA ne graphic te ka tho smooth balance HD full HD HDR te pila ban I balance na I smooth re kini turn on ba kini ka GPU turbo turn on kini ka RAM boost turn on kini ka CPU turbo turn on hadun sa activate tapi la activate kemudian kalau open hi automatically siapa ka game jong pi kalau open se game jong pi te kumta tapi la kai kalau long smooth ha ka phone jong pi ru kalau long tias kumta ning ma kalau long tias ba the next kadai ka headshot tricks ka headshot tools ken kumno ban yo headshot ma tang ni la pli no ka headshot te kum ka phone jong kadai ka Redmi Y3 prosesor SM8953 ngam nang gitu ki kimut kumnom ta Android 10 API level 29 storage to 22.608 dang free ne kumnom kata ngam tip RAM free 0.636 ini QCOM kumut kumno kata ram tip to om nilai te ngin pen ka bas kamat PM ne ka batok custom HUD kene ka custom tongin open soy kene ka batok custom fast baik kene ka setting la da pila kai custom pide ban bu kumno pide ban le kumno kalau pen ing ne ka setting
ka setting jong ki game jong pi ken ka control setting jong pi ba pi siat pi yu hapok custom pi de ban bu kum ne kan long kam easy yo headshot ya te lada pi la kai tournament pi de ban bu setting kum ne pi de ban bu setting kum ne lada pi la kai tournament hadin lada pi la kai rank game ne kum ta classic game ye pi de ban bu setting kum ne kum ne pi de ban bu ka setting to milai ta ka setting te setting la kai kum to te jinjar mo te lada pi kwa ban long yo headshot bet te pi kana ba get sensitivity plus DPI yang mana betul get sensitivity plus DPI touch na ikane anda pila touch ikane PM kane ka general 87 red dot 79 ka 2x scope 55 ka 4x scope 78 ka AWM scope 23 PM tu katum dan kami kan PE pat hang betul DPI click here to reveal DPI nyaus pa arfly ka support ka fun junga ban DPI tengah aina nyaus pa arfly DPI hadin kata I add to Free Fire biang na tapi I add to Free Fire kamu kalau open apa Free Fire yang pi kalau open mai ketuka game jeng pi salik tes apa training ground ada pi ngai lek tes apa training ground persang I drag kalau lek headshot headshot ada kata ngam thok nya pi ngam thok kadai persama biasa kau ipat kadai ka auto global pi smutu kata ka auto global teng ni dai ni touch ya global ni ladap touch global stang ban penmi no global ummi re uslo teng kum tang don dau teng global nging dan ni touch kam kene ka sempre akti jungi kam dei ho tu global ka sempre akti jungi kam dei ho global te beliau ki ai kene auto global tongan open uni auto global te global size I be cut to hadin ni fire button size I be cut to hadin global speed une kan bakam kong san ba global speed pi dei ban I 4x Sibuk lada pila use kumnya sa not start game kan sa open game jeng pi te lada pila I global speed 4x kemun lada pi touch global da pi kum slam ban nyon global ulami automatically global ma ulami hi te kalong easy kan te kapasa opat kedai ka YouTube tricks kedai ka YouTuber tricks kan jeng ta ki YouTuber ki gamer YouTuber jeng ka Free Fire te tongan touch dengan bata pi kena ka YouTube trick kada ka setting jong kitu ki YouTuber ka setting jong ka game jong ki bakibu kumno ki lek kumno hang ni pilap ni jong rise star to ngan pani jong rise star kini ki general ki red dot ki 2x ki 4x scope ki AWM scope to pilai ulek kum to te DPI I 6000 light spa shpo kum ka phone jong ka bla hit ha DPI I 6000 light spa shpo te ka custom HUD ka setting jong ubu kumne pilap to changne kamne kada ka setting jong rise star te ka setting jong rise star kalong kum tu hadin ka setting jong total gaming kadai kum to DPI total gaming wain terus pasan po ka setting game jong ubu kumne te pila ban check ni ngam pani full than re bangat than baka jorong ka sintur la than te jong white 444 kum to bo ki general ki red dot ki 2x ki 4x AWM DPI y kan no sawajar lies pa arpo DPI y ni white 44 mo te ka custom HUD jong kadai kumne pian te chon changin le sa u nok tamat ya depth tu te DPI UI kum no hinpe DPI UI hajar news pasan phau custom HUD to ka phone dengan respond touch kare ka custom HUD jong runok to maria te jong born to kill ka red dot ka general ka 2x 4x AWM to play to DPI UI kan no news pa DPI ka custom HUD jong born to kill ka custom HUD jong born to kill te to man tangin let's jong no last jong batch 99 to batch 99 being to ka DPI saus pasau po ka custom HUD y kum to te perlu baro pila ya le kum to pila ya kum to te to kala biang pi te show ban pum ko ya kana video aku ban ang biang pi saisin te ngam tip uni apps ula ban ya ka account ne ula ban riru ya ka account ya kata ngam 4 tip syai bha hadu 4% ngam 4 tip ya kata tekat kum kajing tip kajang ngate tang 20% ngatip te tharayo le se kim 4 ban 20% kim ban ra tharai te 4% du kata ngam la ban no te shong sa kaman kajang pi ko ki perlak shong sa kaman kajang pi la da pi kwa ban yus ne em tang banga tang la yus ke nyune da umenya account me jonga te klem 4 ban da du menta tang banga le feedback yo tu no sna jong kane ka apps ru ngakal ni ba la da ngayus kan apps jong pi ngan saban em ka account tu wang 4% em ban re tang bangam jusinnya ikiwei ngam jusinnya ikiwei bat piru naisinnya yang ngaru bat naisinnya ari no syang kamon gajing jit ke jong pi la da pi ko aban use la da pim ko aban use nai tang banga tang ngong pi ngam tip kan ban ne kam ban ru ngam tip te syang sa kamon ke jong pi ba pin le kai dong ne apps te la da pi ko aban download yo ne apps apik hapo ka description ke jonga ka don ka link ban download tang rato kan mau
pihak ban seu supporting ka shwa ba pin download ya une u apps te perlak tangkan ni kan ka video ka jong aru kalako cengin saya kan dupat haka wai pat ka video cengang scam ba kan ka video ka jong ka ba manca ka sikan ya rap ya pi bato tip hero ba kan ka video kam dei ba ngapen i ya pi ba pin sa banlut ka account jong pi baro om dei kumta ngada bang pi ka syong kamon ka jong pi lapi ko ban use le m tang bang ngalakan saya pi ngaru ngampat tip lakan saban ne om saban ru ya katang ham tip tang ba ngata kat kum kamon ka jonga ngala yus yo te pir kat kum kamon ka jong pi song kamon jong pi lada pi saban ka kau hadin habot naiwan keno ya nga te sungu ba sungu tu ya kata te perlok tang kat nai ka video jonga ru kalakut dengan si kenu para ka video